Tasngi na ya keduk be kramda pitipi ukramda we na kiwe ki artis po me kala jungi kumba ki ong bau artis balong sat song na kino ki music ki
Tasngin ya kedua background dah piti background dah wina ki artis sepo Meghalaya jungi kumbaki ong bau artis ubalong sat song kino ki music ki ba ngilap mo hapo ka music industry sepo ka Meghalaya jungi background dah udah ta way music director lah ni music producer ubade wala ban pen wala ban pen ya ki donut jong kino ki samla mo te background dah kila banong iye na ko benta gale se ke samla ke bana po kaneka jala ka jongi mo ki banai na po kase jongi te ko banong shikatin arkatin ki ba hakbi de baga jingim jong ki samla hapo kaneki samla kase jongi ngasong ki ba tmu ban long haki line music te kamdai ban da sane athan ni ki wairu ningkong kadai ba nalade kan ngar mensha sang nalade hi umdon ki ba support andrenda pila lapau lane long tam ndai ba pau anda pila la ba mi jeng roi ki bala ban sutanat ki wai ki sutanat ki angta ki wai ki sakot ya phi takadau tristom shada basdang nalade hi ngar kamdon ni ai ningkong te wan ong ba bang hidup mla ta andren kare kajing sedang hi ningkong de ba wak hat menoi dem tristom publishibun Kubleshbon barang kramda nama nadu kene kisngi ke belada mo ngishu yasno tangnya ki music jong pe apa ki YouTube e nama kene kadai nama ki bun maha ki fans jong pe mo ki bala ban pen ya ka music ya ka men sem jong ki kilaban lan madong ki music jong pe kilaban kata ya la se kadai ban ha ka bede ba ka story jong ki we ki jingim jong ki breu